Kubor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya High Court mentakasni kalau khot hajar ya kadar barshnong mausan ram halor karai jong kashnong banum ai NOC yaki Hindu banwan le niam hakaram mau jimbun. Habakren bat senior advocate ke Meghalaya High Court uba Vijaki Kenta ulaong ba unong bishar ke Meghalaya High Court ula aipor ya kadar barshnong mausan ram bakan bishar bha ya kanika kam namar kumbalong menta keleng kimi ki huri hura hakajing ngop herniam. Kumta ka ying bishar kala aipor ya kadar barshnong mausan ram bakan perkhat bha hak bedei bakani namar baka krem mau jimbun kadai ka jaka jengok kai ba paunam bat kalarai ban syong bishar biang halor kani hak khat sau tarik menta ubnai bat kador barshnong mausan ram ka hab ban wanra yaki rai bakila perkhat syapo high court hak kadai kesni. Jing dawa jong kene ka group apo high court banio jingbet ban lek kene ka yatra kamu ko bayat kejat nang ni sedu sa mosendram ban banio ban le nyam le kam apo to ka krem mo jimboin de ka don ka jing persia jur na kaliang ka basnong namar ba kam ay ka NOC ba hakipor ba munsha ka don ka jing khain ka jing bam kongu iki kendon dia mentah nong bisar badan buram ulah keren la pensutu bahai ke yaki member jong da basnong assistant lang basnong secretary berkhoi ki don lang de ka point hi kalong ba mukwa ba kan long volatile ke ni ka situation namar ke lai ba kaleng ka don ka jing huri hura na ka daw jo kan yam na ka daw ke jing long jai banrio de nong bisar hi ukwa bandan ta ka jing penbek da ka basuk ka basain de ka point kalong ba ulah berat sa ka dar basnong ban bisar bahai kani ka kam namar ngi haban perkhalu kadi ka tourism area kadi ka tourist spot kata kadang ka tourist attraction nimla len ya kata ka jinglong ka jing attract kata ka snong mausan ka jing attract jong kata ka krem ka point kalong ba nimla ban comment han halor ka deliberation apo court nama kadang long subjudice ten rei ka darbari kan syong kan bisar kani ka kam hadin bala kenjo kten iki members jong ka snong kabumut kidon ki stakeholders ki NGOs ngatai ki kadar ba snong kan haban lumlang ikiru kadan ka seng hasiru ntai haban lumlang de namar ba ka kam kalong subjudice nimda ko e banai ka nono ka commitment ke orang astana ma snong dan hane nang tau orang ba snong dan hane kidon e ban ya kali ben ki ke nakalan jong a hingam kwa ban kan tam namar nakalan jong a hinga kwa ba dan ka jing song sain nakwa ba kan dan kata ka income nakalan jong ka snong kadi banyo profit kadi banyo benefit te ka point nga baki wan ki toresi kadi ka jing mentoi ka snong ba ka hima ke tangkata hingim kwa ban comment halor ka mata ka balong subjudice apo ko lonu pot ka ying besar kan song besar yang halor ka ying besar ka tre ban ai ka tarik ka ba jangai kalabu kharsau tarik ko simbiang ini ka kam ka por mister de kata kapor ka dor ki members of dor basnong kila haban wanra da kinu ki rai jong ki badan dor basnong ke ba ke decide de hang ni hi mentang am ko ban kubur la ni ban keren ban penpau ke kata ka jing tmu jong kapor mangidi ban le kumbangi sutu ni ka kata ka jing em ka yung bisar hi ka sutu ya jing long try jing long hak jong ka dor basnong mosnam ya kani ka area ka badi ka badan ka mau ka kaya mau jumbo ti sisin baka accept baka ini kadi ka basnong belum try ka badi ka stakeholder major stakeholder ti lasi ka kadi ki wasutuna ti haba kalong hata ka dur tingir ni accept kata kala ka jing ong jong yung bisar ba kadi mangihi ki badai ban bisar badai ban ai karai ti yanu yung di ban khang yan dai wala kata ru ka collaborate sa ka dor basnong kan bisar kami ni isu ni
Yes, kakut kasim ya kasim ya tourism na kasim ya religious. Ni kum ka dorba snong hi abang keren kum ka religious is ni ngimda sutanat ya tak Nomor kintin. bagi ong ka yatra kan lek kandon ka jing lek mani kan ni tai. Ka yatra kamu ka jing ya kisat nang ni siapa nang mursundam tuan bai biang. Kata ka de ka jing sutu ko jongi. Andai banong bande nyam le rukom ka de kata ka bangi persa jur. But berhoi ki stakeholders ki persa kata ka jing le nyam. Hanta po krem mo jubut. Ya kata dalile ngimla ban sya. Kata ngimla ban okey. Dalile ro ya. Kakut ka menjuri. Ya kata ka jing munjur ni jing munjur kumang oi fi mena kadai ka kam ka long subjudice ka dorba snong ka nang syong ka nang puson ka nang bisar ka ne kam. Ngimput ai ka no decision menta. So,